Negeri story kebangas tanah cabangan sengap kabalawatai iba PS terengdo kimang ngitip ide beri belano senyang labon mang iba matrai biru kam kiba bahajeng iba itri mon subha penyerap yikiwe badan kam syaya kejeng nyerap bat kane kalong syah story kabas tenang bat kaba ngi kasi kalong balanongin kedit brio balanongin setho wakan ne kajing sniu matang lama bat kane kajing sniu kabang imat kadai lang ba bandahan katukat ne kiba kam I you way pat kibari banyu prado prasnam pat utrairi bat dena takadaw kan bat hawa pilari hi tren akan mau pimla pedun musa kan sabam kala padapi dengan kwa ban keren sibun kaleng ngap kene story jeung ba biasa ngam simpul dengan simpang ini poin pendiat ora api bat share uskiwe kanang bakin yui deh lengan nyepet noy kena story jeung ba bias tengdo Peswa bangan penkut ya kena kejingkran ke jonga ngasau ban kentu ke long ba sangia no kejing long emosional sangia no kata kejing sngaulem sangia no kata kejing tip lem ha ngam semut ban ong bakelet no ya kata kejing long tip bru tip blai jong ikom kejat bru tang ba kadai bantuan ke limits kadai bantuan ke limits keba wat ai ba kata kejing long tip bru tip blai jong I kan sya yu bat kan sya sim kebupat bat ngasau ban ai mensim ya ki katto kat ni ki teli ki snong ki ba ngilap ha kini ki por habang ayat serum sedeng ngalap ki don ki snong ki bataka dor ba snong ka don ni ka jingte lakam bakanu kanu ka kenthai khasi nakani ka snong ka ba yo tanga ta mender kamut ba ki dekar kamut ba ki dei ki breu ki banabar ki bomdei ki khasi kamut ba ki kharli kharyong parang ru de dekar hi kinu ki ba yo tanga mender kila ban syong ban sa hang ni tang simit hapok ke sinong lat yang ta pihak ban mi napok ke sinong bat om don ka weiru ka balak ban ilek persyak bat sisa la don ki bayu tengah mender kata ke sinong ki bayu tengah pareng ki bayu tengah karli ki bayu tengah karyong simit ye ki yo ban runga sinong next ki hab ban mi na ke sinong don pat ki sinong ki ba salak ki ba start ki nong lam sinong kimbe Henry kisu ai daka kendon kaba kanu ke briu ke bawane lam tengah mender hapok ke sinong ki dei ban siu kap san spa simit kisah ying jong lajong tang ba ki hap ban siu pat kat san spa simit ke sinong kala dei ka tax good idea ngaso ban ong kebangila ban te lekam namar bangim don ya ka an ka bolong spesifik ngila ban te lekam da ki ba ki bors dong ki lak ban sna ki bakom kini ki kendon ban tek lakam ya kejing light lan jong kejat medu ke jongi bat baling awan ra ya ka history jong turut sing bat ke hapdang kejing ile bat udah biskot akan kepor ngak empat keren ya ka history ka ba janai nei ngasu keren tang nalor ban yo ban sim tang itu jing ai jing mut kalong ba sange no kom kejat medu ya kata kejing raibi ka bangidon hangi kata kejing bitch pa bat kejing long emotional kejing long snaulem kejing cur kejing itip lam wan ong ba bapli kayu lok do mender ni bapli uni mender uni ubhate udah wana sinong jungi ai biskit udah wana sinong jungi ai jan kersha yangi udah wana sinong jungi wan ra asol yangi udah wana sinong jungi wan ai mit yangi wat julong emosional kumta wat julong emosional dai kejing long emosional dai kejing long Sngaulem dai ke jinglong tiplem ke jongi ka ba penjot ya kari bagajat benru perkat ya kini ki long din ki ban sebut nadin jonga ba jong pi wat perkat ya kini ka ba mentah wat ong ba ubah udah biskot ubah wat ong ba uni ubah namar ba ka jing bah jong ki kadai ka soft approach ngala ban ong kadai ka soft approach haka ketin nong we haka ketin kasi jongi kalong kadai ka but
sianti ke jongki ban yo ya kata kemensim jongi ban snyo it ye ki bat endah bang ila snyo it ye ki ila ai ye ki kabor bat endah ba ki la yo ye kabor suki kin sak thombor wat ai bakata kan urlong hang ne po gejat mri ko jongi teng idon kam ban long erang kum gejat ban riu don kam ban long erang ngim dei ban jur than kata kajing snyo lam kajing itip lam kajing long tip riu tip lai jongi kam syamut ban ong bangin su jambet kat syabadon kat syabalap don la ka jong ka limit ka ai ka babuk jing mai ka jat ben riu bat ka ai ka pen bhai ka jat ben riu ngi dei ban long ke pastat bat ki basian te shwa bangan pen kut khublai sibun ni ka jing system ka jong phi ngangai ba phin pen sapyang ka ni ka khubor wat la ngam jer kerteng ya ka ai ka banga thmu bat ka ai ka banga thau nu khnam ka ni ka por rei ngangai ba ki don artli ki khnam ki basiat da ka ni ka por wei usiat ya ki nong elam na pok kejat mriu ke jongi ki ba bitch bai ki ba bitch spa ki ba mla ban yang ha ka nong rim jong ka dau ba jong kejat mriu tang namar ka syuki ke jongki ka bar ke dei ke jinglong emotional ke jongi tang la yo i ya kita ki kharli i kharyong ngi i kum ba thung khomo bat ka long pat ke jing hikai lani ka nuksa ka basniu ha ka ba ki long din ki samla khisan ki badang but na din jongi ki pej ba i kum badai ka fashion ba kini ki briu ki ba yu tengah mender dan ki tengah mender ki ba yu poi hang ne po ri kasi i kum ba ki poi paradise what ai ba ki wei ki jat briu kin her thma ya kani ka paradise ke jongi da ka ba kini no kat ya ka ba don kat ya ka ba long hang ne po ke jat briu kublai sibun ngin sai kendupat ha ka wei ka puar